Sasisin pat ki para laki para jor ki para benget ki baya pet ya ni ka program ngi khot sungu bhaya pi iwe but hani ka por ngi la jan poi sha ki lenong ki ba la jan kut but ngi ai ngo yu blay bu la ai ngi ki ka lat bing la ben sam but pi ka ktin ka jong u kalong shisha ka kabu ksiar yangi iwe ngin yo ni ka lat ben sam ki ktin ka jong blay but shwa bingin ya sedang ngakwa bangin pendam ya laki klik jongi benduai bangan kerpat I kong desi Bein sngub ha ben duai ben sedang tungin duai pa jing bab deng shikut beli shibun ba mel dalam berkat bengi bat akan ya kaliman I duai ba me min dalam berkat bengi shwa bangin pulih ketin ga jong me bat bangin ya peliu jimut ngilan kam yo men sim ba ku jong me kenang ba ngin la men sngub tu bat bangin la ban ya peliu jimut kat kum kamun ga jong me ngai ti ya dia sang ti bekhaim bor ko jong me tu ai ba kane kaching ya peliu jing mut kalong kat kum kamun ko jong me diang ba shkor jing dubai ki jongi na ba yakine ngi pan ngi idem haka kerteng Jisu amen amen ku blai shibun kong desi tingin ya lek no menta sha ka lendong ka bakhat we bat ka lendong ka bakhat we ka ong la kem bat la Pynshitom ben tingila ben I hang ni ka dekot spellen dat jengi la shim no markus ka lendong ka bakhat saw ka dekot ka balai pen riu ka ong kum ni ula ong ru aba kokpa ki e baro ki long ki bala hame to pen pai no ya gani ka kuri nanga pen ban ya ka ba ngamon hendre ya ka ba memon ti pila ben I hang ni ba u Jisu ha ka por bu don ha po per get semani ha ka por bu duai ha ka to kamit ka mensim ka jong u ka khia usngau jenjar usngau pisa mensim but ka kten ju blay ka ong ba us ep ta kasnam namar balay bu usngau ka ta jing kordit ka mensim ka jong u namar u haba ya ki pop jong ani ka perthai but haba upan ukpa ba ukpa un weng no ya ka ta jing khia ka jing kit ka jong u henrei kamon ka jong u kamon jong pa but bingila ben I ru ba ukpa ukon u blay la ban weng ya ke ka ba ula dep ong hau Jisu ru Jisu hab ya leng ba kata ka jing ka jing im te pila ben I hang ni nam kat kum bingila puli na du men shwa ka jing sha jinjar ka jing yap pat ka jing mi pat jong Jisu la batai hakil nong ki bla dep bat kum ju ter hakini ki nong ki bangin nang ya puli te pila ben I ba u Jisu shisha u hab ya leng ba kani ka jing bat la dei ka por u ba un mat ya kata ka jing yap bat u sutan ru ha ka ju kapor u ya sat bat u ban bo u Jisu ha ka jing klemran henrei u kon u blay man kasngi u IT hau pa bat ngila ben I hang ni ba u markas u batai ba kumlo kata ka jing sha jong Jisu hak per get semani ka jing sngau kordit ka bamla shu ban batai ka jing im ka jong Jisu ti ngin let chakasi ka baning kong ka ong bamla ban klet te kani ka jing ya kendo kalong hagasngi ka balai lani hagasngi pasal jong kata kata yo ba Jisu hab ya leng ba ki nong ya lam niam ki don ya ka jing temu bat ka jing bo por ka ba bet ka jong ki don kam tang ya kalat ban pentrei kam no ya ka jing temu ka jong kani ka jing temu ka jong kini ki nong ya lam ka dei ling ba ka jing ya kren u Judas bat ki nong ya lam ki rang ba ling do ha ka ju ka por bat shwab u Judas un ya kren ki kam ki jam ki jong u ki Parsi ki Sadducees kini ki nong ya lam rat ba ki isi ba yu Jisu namar balai ukran ya ka jing shisha bat ukdo ya ki pop ki jong bat kimla ban sha ya kata te pila ben I hang ni ba u kon jong u blay u Jisu u tip
ba unsa sya shet kala manora ban sa shet kala ba utep ban shet kala yo Judas te hang ni Jisu ula jet kita kikat arngut namar balay kilong kiba kordor Henry anda utep ba na ki unsa shet kala yo kapang kamensim jong Jisu udas ngau pisa mensim but kuslay wang balay ken ba na kini haple komni hato Jisu udumok yo klem ong si lenter ke jing im ke jong bat ke jing ya jong bat kisenran klem ong lani krens niyo sepang Judas what happening jong kisenran kata ke jing jong Jisu ya Judas nama up ya baun kala te ngila ben hang ni ba kita kinong yalam nong yalam niam bet kita kirat ba kita kipor kita up kemang lano bekin yo ban Pynshitom ya Jisu but hoj baro si kini ki Southly gospel ki kren sepang ke jing jia jong Jisu bat haki rukom ki baper kumno bo Jisu ya ling ba ki jing but ka ong hai ni ba ka jing shet kala jong Judas ru kalong ke bamla shu ban klet wada mengi menta ki popule ka Bible but ka jing tuk hana sepang Judas ngimla klem da perkat balay ken Judas haple hadu kani hendai gade ka por ba ublay ulabo ba Jisu na hab ya ling ba kini ki jing te ka gospel jong Yohanes ru kanang pensai shushu ya ka jing sya jong Jisu kita ki jing Shitom but kumjo ru ka jing tumu jong Judas ban shet kalane ban de no ya kon jong ublay te pi hang ni ba hato Jisu upet na kata ka jing sya Shitom jong ya sya wat lada uta uwe na kisenran ula don ka jing tumu ban Pynshitom yo kon jong ublay ndai Jisu shim la knyum shim la ong wat haduk ban dumok yo Judas ru ya sya ba utip ba kata ka por ka jong kalajan wan ladai ka por yo te yin lek menta sya ka singi ka baar bat ka ong ka jing ba met ka bakado te kani haktin paring ki ong the Lord's Supper kata ka jing ba met jong kisenran bat Jisu ka bakado tinga kwa ikong desi ba in sngo ba ban penshayengi kini ka jing ba met ka bakado singi baar kade ka jing ba met bakado ya kane ngila mensyem na ka gospel Marcos kalau nong ka bakat sau ka baat puar bat adu ka lai puwe kane kade sepang ka jing kawai utrai akat ba Jisu bat kisenran jong kidang ya syong hakta kamit Jisu ula ya bam ru bat kisenran ki jong bat la aya ki uta okpu bat la kedia bat uang kane kede kamit jonga bat kumjuru ula ai ka kuri bakindi kita kawan bat uang kane kede kasnam jonga bat hang ne ngi ka Bible hi ka ong ba ula ong shisha nga ong happy ba nganom di shu ya une uso uding wain tat anda kata kasni ka ba hangi hanga kaba nga di temai ya ka ha ka hima ublay te haba kilaya yarwai kilaya lekno sha ulum ki olim te hang ne ngila rupan sengot ba kadai sepang kajutang ka batmai mo te bat kumcuru ngila ban sengot ba Jisu usneng uhikai ya kisenran jong ha kata kamit uong ba usenran unong ablang brod sayap bat kilang brod kin sayap sakma bat kumjuru ai kita ki kentin ki ban pentingan bat pen ai jing kermen ya ki uong ba bat kisenran jonga kinom ya sakma ndre unong yalam sawan syau onda ulawan te hangne kayeng parsi ulang brod unong ablang brod kayeng parsi ya Jisu bat ki taglang brod ki yang parsi ya kisenran jong ba uang ba onda ula mipat sawan syau ya kita ki senran jong ki bayain ha bat kumjuru ha kane ka kol lenong jongi
nginya pule syapang ujisu ya lap ba u Petrus unlen no ya u. Te ngin pule ladang pule Marcos kalau nong ba kat sau kat khot ke ba at pnyau hadu ke ba lai phuwei. Hangne kat ba kidang ya bam kita kajing khawai mit bat ujisu ong ba ulatip ba u Petrus un salen ya u. Bat u ong ba ujisu ong teha usishang ong hame ba wat mame ba hakane kasni hakane hi kamit ken haba 4,000 usiar arsin menlen yang laisin. Te andre ujisu latip mo ba u Petrus un salen ya u bat u Petrus ong hakal nong hakal khot ke balai pu ong andre ula kren kensan kamtam lada kade yanga banjap lem bat me nganom len setia yame kumjuru de kila ong baro te hangne ting ngi kum gibru mo ngi singa bak o gajing jungi kala klain ba ni ong ba watla kajing yap kawan syok yangi watla kata kajing ngai kejungi ong ba kata kajing singa jungi ong ba watla kejing jar kila ne kamtam kata ka kita ginong shun kinwan penjap ingi namar bangi mane yaw ble ngi nom ken bia ndai tongin perkat ba kumno ka jinge jongi kalong tongin nom long kum u Petrus mo ngi sneo ba hak ta kapor ka jinge kadang klut ba ban ola pandala wan sisya kata ka jinju yo balik se ngi rugin kala te ka jing kali hang ne ong ba ong kajing don kam ayu bak kajing don kam bakrau ayu ka bangi siem na kine kijing tho namar kajing ngai Kristen jongi te kumbang la ong ba tungin perkat bahaya ka jinge Kristen jongi tungin nom da kren kulmar ndai to perkat syo bangin kren but tungin don sisya kata ka jinge ka bas kem wat ka bangin nom shit kelasyu ya ujisu Praise bon kong desi nga kwa ban ru sa anin lai mat hang tu kani ka jing bamit ka bakhat du ujisu udah khot knang ya kisenran gi jong u bau kwa ban seneng yaki nama utip ba anda un lek pai no kin sadon ga jing ya pra preng jengki kata daw pindapet ba balai ublai ujisu khot yaki ujisu latip ba lada un chu e no yaki kum tu klem da ai ki advice yaki ne ban maham yaki ki jing ki jing tam ki ban wan kan long le no ke jing ya long parlok jong u bat ki ti ka tu jing bam mit khat du jisu ka kedau ba un sa sha penyap bat shwab un sha penyap u kwa ban maham ye kini ki sendan ki jong u kada u batai ye ki ke ban ja u ban len no ye u ban shet kala no ye u jisu latip lupa nama u de kun ju blai tu tip iwe pi iwe ka jing long ka jing im ka jong ki te kani ka jing kawai mit bakhat do jung jisu ka dong ka ba shong khia ba baro shi kata ki lek bam shani shatai hende kata ka jing khot kerpang ka jong ublei ne u jisu ha ka to ka mit kari ka ba kerpang nama u jisu tip baladangan num khot yaki kin saya sakma waru sakaraya ru la dep maham ada an penyap yu nang brot nja ayu ki lang brot kin ya sakma te hoat kade ka kubor ka bas ngosi bat ka ba ai jingdo jingkermen hendrik kade ka kubor ban pen kendet ben riu yaki komiki sendan kumno bakin im lada ujisu unek pai no lana unum dan sok batki kumno baki dei ban ya im lang salang te ngin ya lek no wut shaka sngi ka balai bat hang ni ka kren chapang ka per get semani ja ayu hak per get semani hani kapor ban nga kwa I ba wan mi ben sngub ha ben Pynshitom ya kani ka sngi ka balai Kulai sibun madam ka sngi ka balai get semani kembang itip hi ka jingi tukhana ba get semani u jisu u duai hak per get semani bat ka jingkali ka long hang ne ka ka ba u jisu ula duai hak per get semani bat hato ye ka jing duai ka jong jisu la jubab na em hato ye ka jing duai ka jong jisu la jubab na em ban yo I jubab I ni jingkali ni pet I ka jing tu khana kat kum ka ba lasot na ka gospel kat kum Marcos ka lenong ka ba khat sau kat khot ka ba life ar
haduk sa puar ngan subatai lingkot ikan ka jinga tu khana bat kanega laong ba Jisu bat ki senran ki jong u kilami no na Jerusalem bat kila let sha kanega keper ket samane banduai bat onda kila poi hangta Jisu ula ong ki senran bakin shong gitu ke jaka bakin ya ap bat ula yalam tang ya Petrus ya Jacob bat Yohanes kilong ki senran ki bajan jong ula yalam bat ki kampaji bat ula ong ki kini ki laingoru bakin yeshong bat ya ap ya hangta bat Jisu ula let kama paji bat daka mensim ka jing sngow diaw bat ka jing kuslai ka donut ula dem bat ula duai bat onda hadin ka tukan ka por ula wan ban pej ki senran ki jong ula shem ba ki yo thia te ula kristiyo ki ba ki dai ban ap bat ban sharai kumta ula let biang ban duai bat ula wan phai biang bat ushem ki ba ki dang yo thia bat khmat jong ki kala khia hadu krata ula oi ki bakin sharai bat bakin duai bat ula let biang ban duai bat onda wan ha kasien ka balai ushem ki ba ki yo thia bat Jisu oi ki ba kala dai ke por iki bakin let no nang ta namar uta kita ki bawan kem ya ki lawan bat ngi hang ne ya ka jing duai ka jong Jisu haba Jisu duai ka ne per kat samane duai ngin pej ka rukom duai ka jong Jisu Christ penon kam ya ka ne ka kentien aba kana ka kentien aba ka kedau ya ka jing ya jan kadan ka jingmut ka bakhia ka kedau ya ka jing ya jan ka jong ukhun bat ukpa kamlong ki kentien kpa ka ba klem jingmut roi ka ban jingmut haduk dakta ka ba peni ka jing ya dai ka ba jan ka ba jeliu padang ukpa bat ukhun hakapor ba udwai Jisu upenan kam ya kane ka ketin aba bat kumba ni yo ka jingkeli ya ka Jisu udwai ka perket samane ni ba Jisu udwai ya ublay balada lada longkat kum mon ka jong ublay on penlat ya na kata ka khuri ka bayeng pli kembangila pule haki kolan ki sabatan ki balalet no ni pule bakan ka khuri ka yang pli ya ka jing Pynshitom ka jong Jesus Christ bat ka yang pli ya ka jing yap ka jong duai balada longkat kum mon ka jong blai bon pelat no na ka ne ka khuri kata ka dai ka jing duai ka jong Jesus Christ bat ka jing kali ka ba sakawai pat kembangila ong mene ba hato ya ka jing juba ya ka jing duai jong Jesus Christ la jubab na em ka jubab kalong ya ka jing duai ka jong Jesus Christ oblay shim la jubab ong em namar ba ka jing yap ka jong Jesus Christ ka dai tang ka jing yap ka jong Jesus Christ ka balong ka lenti ka bala ban penem ya nga badepi ya baro kinong pop ka dai tang ka jing yap ka jong Jesus Christ ka bala ban pelat yang ya baru kinang pa ban ai yang i ka jing penem ai but unong tho hakan ka Sabbath school ka jongi wanra sakaway pat ka jing hikai wanra sakaway pat ka jing hikai ka ba ngi kum kibreu idon kam ka ba Jisu udon kam hakan ka por but ngi kum kibreu idon kam hot kum ba tin ka jong blai tungin pai bat nga sha ka city ka jong Paul sa ki Philippines ka city ka jong Paul sa ki Philippines ka lenong ka basaw city ka jong Paul sa ki Philippines ka lenong ka basaw kat khot ka ba khat lai ka ong kum ne ngala ban le ya ki baro ha uta uba pensat bor yanga kanai ka khot kan mau ko ba ngi baro ngi juk kan mau ngi sngo tanan ban penan kameki henroi ngi klet no ya kane ka khot ka ba khat saw
la kum taru phi la le ba phi la don ka jing slok bat ka jing sha shitom ka jonga u pol ong ne ba phi le ba phi don ka jing slok ha ka ba ka por ba u sha shitom ka ne ka ba u jisu u don kam ka ne ka por ba u don ka semane u don ka jing ngau pisa ka jing ka dap ka jing ngau pisa ka men sim ka jong u don kam ki senran henry ki senran ka jong u hakum kata ka por kim dan lang bat u bania duai lam bat u henry kalong ka jing hika yangi we puai ba hakap kano ka por ho ngi kum ki ngi tep ba tadangi kendu kano ka jing udai ublay ubala ban le ge udai ublay ubala ban erap yangi bat haka jing long breu ngi don kam mi ki parlok ki jongi ngi don kam mi ka jing slok jongi parlok jongi ban erap yangi haka por bangi kendu yesibun ki jing ka jing le ka jing ka jongi kubre shibun ba wan mi ek to jing patai jong phi shapang ka per get semani hoit ngi ka jing kan at ka jing pisa min sem jong jisu hapor bo lek duai hang to but kisenran ki jong u ke yo thia lengai lai sen lai wat jisu lek pet wong ngatip ba ka min sem ka kloi ban le ni ka bor ka do kam ai lat phi yo thia lengai te pila ban i hang ni ba ka nungun itu kisenran ki ba krishan ji sha jisu ha to ka met dan tang uweru baro ki abun kam ha ka thia te mentangin lech ka sngi ka basau no ya baro ban pet krat na jisu te kani ka beteng na ka to per get semani ya gani te kwa ikong desi ba insung bahaban pen shayangi manu bala no jisu bat manu bala pet krat no Basau no ya baro bat pet krat na jisu ya kaneru ngila banshim na Marcos kalau nang kabakat sau ker basau pulai du san puar te hang neru ngila ban yo i ka we ka chen tu khana ba we pat senran jong jisu Judas ulashit kala ya te ka kalau nang ka ong ba kalong ka basngu sngu kendit ba we na kinong senran nong kershan ba jan jong jisu ulashit kala bat it no ya usha kinong shun te dadang ni pulia naka desire of ages ka kajing trang jong ki arta balak thok da i memwaj ko ong ba ujuda ulalong ubait sbai palat hendrei uklem da bampi satu kaban kam kraw ya kane ula shem ula seng ya kamen sim jong kajing kwan na lot tat hadu ba kala long shi bentana kajing im jong kajing it ya mamon kala kam kia ban ya kajing it jong ya Chris lengba kajing long brau hi ha kawe kabor ula it no ya lade sha usoitan ba unring ya sha kajing jeliu jong kapop te hangning yo iba mo kaspa sha kala ban kring yang sha kajing du ya kata kajing imbam jukun pe une Judas namar bau it's by palat it's pa palat wat hadu ba udi ya la ka jong kajing im da ka bau shit kala ya jisu te kani ka hikaya ngi ba tungin perkhat bahaya la ka jong kajing im ni syakri ya uble ngi ong ni syakri ya uble ndre hakawe pat ka puar ngi hakawe pat ka benta ngi ka spa but kumba Petros kumba Judas ula shit kala ya jisu te hangne ki ong ba kajing syak shit kala kalong hi ka bala penrem da baro wat da gitu gi balong ki no shit kalaru ladang gi puliah umat hios kal nong ba at punyau ker balai hadu nyau te hakutu kepor une Judas wanda ula kendit benriu ba ula shit kala si shaw jisu hadu kanu kata kajing thang ka muslim ka jong wat hadu ba ula pet na jisu bat ula yai ula ya jingai na jisu ndrei ka ong ne ba ndrei ka jingle jong Judas kalong ka ba bomman namar ba ula wat ya kalat ba unburi ya kata ka jinshit kala jong hapo ka jingle menle long
haba ulawat kalat baun buri ia kata kajing shekela jong hapo kajing le menle long paralog tepe kumno ulek bud ya ujisu upen ulale kumba uit ya ujisu hre napo odon kata kajing try seni umo baun shekela ya ujisu but ukwa ban bud ya ujisu tang ba kata kajing kwa spa jong kalapalat but ki ong ba upersyang ban len ba tongin puliang ne ong ba kapau ba ujudas ukwa ban buri ya kajing arsap jong na ujisu bat na kiwe pat kisendan nyo ihang to ba ukwa ban buri ya ka ba uladon pat ukwa ban pen iba udei usenran jong ujisu te ki ong ba baro kisenran kila pet krat kabakan tup no ya Petros te onda Judas ula shikela ya ujisu uong ba uong ya gitu ki lengdo itu ki sipai ong yau banga ngando ya utapin kem te onda gineg sipai lane gineg lengdo kila kem ya ujisu kisenran jong baro ki pet na te hato manga mapi hato ngi don shishan em kata ngi don shishan em kata kajing long senran kapas kem bawat lada kata kajing ngi iba kata kajing yap kala jan ngi hato nginang pet jingai em na ujisu kata gade kajing kali ka ba ngakwa ngabat ya pi nya perkat to grace bun kong daisy nam ta ko jing batai jong pi pin ye i hang ni ba ki senran ki jong ujisu hadu a clip mat ka ba khaddu kim shim long lang bat ha ka por ba ki tu ki rang ba ling do ba ki tu ki nong shun ki wan ban kem ujisu barot na ki pet krat ma bi ki la ye ting kata kajing sep ting ka bam la ban ong shu ba ki pet ban yeri mà lệ sim la bên tip lệ si cái gì như thụ khana cái la bên cái la ô baro kisanan ki sa kem thì kia pet ringkat lang bat Petros ru lệ men lệ kumam itu Yesu hadu bu unlen ye hadu ka laisin bu unlen ye baru Judas ha oi chisha et palat ya spa hadu ba kata ka jing arsap ka jong hapo tang khon jo bleu batip wat parar senran hang turki metip hado ka clip mat bu jisu uladep ong bahar khoi ki ong manga klabin i hang tu ti kani ka jing pet jong ki senran ling ben pet ben e no yu jisu ma rei kalong ka pas ngo si ndai jisu de ha to dumok de ki klam ong ha to kamit hado bunda syakem sengap usupet iwe pa iwe ti kalong ka ka ba sngau melung sngau sangsot menu i ba ukun jo blei sha no marwe ting in lek no sngi ka basan hangni ka jingkali ka ong pidei ti kwa iba wan mi ba in sngau ba man penshai ngi ka ni kublai shibun ka sngi basan pidei ladangi pet ikan ka jingkali la yam sampang ka ba kana ka jingkali ka mut pidei tengine ya chaprang ine pet ka ka ba unong tho umut haba ukali pidei haga gospel kat kum Marcos khat saw kula nong kat khot ka ba sam thulai hadu nyau puar hangne ka kran ye kene ka hangne ka ai ka jubab ye kene ka jingkali pidei tengah suka bane thu lengkot ye kene ka jingi thu khana kabla jia ha kat kum kabla tho ha Marcos khat saw kul nong kat khot ka ba sam phulai hadu nyau puar ha kene ka por layal onda la kem ya ujisu layalam ya ujisu akmat jong kirang ba lengdo kirang ba lengdo bat kinong tho bat Petros ubalong uwaini kisenran jong ujisu ru ula bot ya ujisu na jangai bat ula shong haplau jong kata yeng ke jong urang ba lengdo bat laong ba hakata por kila penyeng ya ujisu hakmat jong urang ba lengdo bat shibun ki breu jong kata dorbar bat kila keli ke jing keli ya ujisu Kris kila sedang ban sakhi persya ya ban mudo ya ban
ban wat la don em ka jing bakla ha ka jing em ka jong u Jesus Christ khnang ba kila ban penrem yu ban penyap yu henry kim sham kano ru ka jing bakla ka jing em ka jong Jesus Christ bat la ong ba la don ki bala sakhi ki ba ong ba une ubriu ka ba mot u Jesus ula ong ba on penjot ya ka temple bat hadin lai singi on tei pat eka kila don sibon jat ki jing sakhi but shem kano ro ka jing bakla ha u Jesu te la ong ba orang ba lingdo ula yeng bat ula keli bat ula ong ya u Jesu balai ba me sngap jar ba kini baro kila mudo yeme kila sakhi lam ler balai ba memdan shiken tien ro ban ong andai u Jesu ula sngap jar bat une orang ba ula smai ha khamat jong ublai komba ngila ban sham ha gospel ka jong Matthews apn rew la nong khot ka ban rew phulai une urang ba lengdo ula smai khamat jong ublai bat ula kli ya u Jesu hato melong ukhon jong ublai bat u Jesu ula ong hoi ulong ukhon jong ublai uba shong khet ka jong ublai bat uban sawan ha kil o jong ka beneng yakini ki kentien u Jesu ula sat na ka jing tho ka bangila ban sham ha kitab u Daniel nyogol nong gat khat ka ba khalai bat khat sao bat onda u rangba langdo ula ya sngaw ye kita ki kentien ka jong u Jesu ba u Jesu ong ba u dei u khon jong blai u rangba langdo ula perta bat ula ong ba une u breu Ukren ben blai Ukren ben blai namar ba ukam ilade ba udai ukhon jong ublai bat mar kum tahi kila Pynshitom ya u Jesu kila sho ya u Jesu kila tap igidur khmat ki jong u bat kila sho kila kli mat kila kli u hato metep ba mano bala sho eme bat kum ta tar kila sho kila tap ya u Jesu Christ bat kane kadai ke ba kini ki breu kila le bat hakane ka Sabbath ka kolonong ka jongi ka yethu bat ka batai bakat ba u Jesu udan hakata ka kamra u yeng hapdang kita ki rangba lingdo ban yethu ye ka jisha ban sakhi ye ka jisha ban pla ye ka jisha henry u Petros pat sabar udang lamler udang thok namar kat ba u Petros udan sabar kala dan gawai ka nong tray ka jong urang ba lang do kala kali yo kala ong ba uneru udai uwaina ginong buot jong Jesus Christ henry u Petros ula thok ba day ba kita kena kala letu kita gibai don hang ta gibai yang hang ta ba kala ong ba uneru udai uwaina unong buot jong Jesus Christ henry u Petros ulang bat u Petros ulami nang ta bat dan ki breu ki bang hoi une udai unong Galilee udai unong buat jong u Jesus Christ henry u Petros uda smai uda tim uda telah uong ba ngam dai uta unong buat jong u Jesus kane ke ba u Petros ulale bat hamar kata ka por u Petros ulai sngaw ya ka jing keni ne ka jing riu ka jong usier arsien bat onda ulai sngaw ya kata ula kenma we ka jing ong ka jong u Jesus Christ ba u Jesu ula ong Petros haswa ba men yo sngaw ya ka jing keni usier arsien menlen yanga laisien ula kenma we ka jing ong ka jong u Jesus Christ bat ka ba Petros ula le ula sngaw sik thang ula lenyar ula yam bat ula pet na kata ka jaga bat ngakwa ban keli ka jing keli ya yanga bat engi iwei pa iwei ru bangi haman lagi por ngilong kum u Petros ngilong ngilen no bangilong ki nong bot ke jong Jesus Christ hoi ngi kamela de bangi dai ki Kristan ki nong bot ki jong Jesus Christ henry lengba ki kam ki bangi le ki kitin ki bangi kren ngilen bangi dai ki nong bot ki jong Jesus Christ kata kalong ka
ke ba ngiru ngidon kampam perkat ba ngiru ngilong kum Petros ngilen wala ngi don ke kurteng bang ngilong ke Kristan ginang bot ke jang Jesus Christ henry ngilen ya ke jinglong Kristan ke jing ileng ba ki kam ke bang ile lomba ki tien ke bang ikren kam long shisha kum ki Kristan dei ke jingkeli ke ba ngakwa banbu hangne ke jingkeli ke ba ngakwa banbu hangne ke ki tien jong ke jingkermen ke ba ngila ban ai she kitu ki breu ki ba thmu ki ba persang ban long kita ki Kristan ki ba shisha henry bon sien ki kelon kum Petros nei kum ba ngi kelon ke jingkermen ke ba ngila ban ai she ki Kublai shibun ba wan mi ik tu kajing batai shai jong pi shapang kani kajing keli pi dei uai kajing keli labu shai jisu mi dei uai hatu mi dei si shau kun jong blai barandau jisu jubab ki sedang ban nyon nyu ben ong oba mikran lam ler bar ha juk poru ngio i shapang u Petros haba kitu ki briu ki keli ya u lai sin uang ngam itu ri u te ban penkut ngakwa ban gini kimat sandli kimat bangi ladep ya keren ba ngim day ban long kumbalong Petros bangin len no ya ukan rajongi lara ki breu kin kili ngi pidei uai ngi day ban slur ban ong ngi day kita ginong bod jong jisu ki babat ya ki hukum ki basumar ki hukum jong blai ngim day ban long kum kisinran ki ban no ya jisu hapreng kijing kijing shitom teng ha kijing long breu dala ban ke shitom la kia kamet kata jingkit kapakordit ni angi mla shu she mo blai balai umla ban pen kenria no ini kijing shitom ndai ngi dei ban piam bat kham ngi ti jongi ha ki jong blai bat kijing bam mit khadu ka ai ka jing snengi ba ngim dei ban long kum kisendan gi jong jisu ndai bangin shashkor bangin snap ye ki jing kentu ki jing maham gi jong blai ngim la shu ban klet ye ka jing le jong Judas ndai ngim dei ban long kum u Judas ban de no ya la u kon u blai bara per get semani haba u blai kon jong blai u duai ngiru ngi dei ban duai bangin sha Pynshitom ne bengin yo sho samthia hakapop ndai bengin keno ba bengin yai long ki ba husiar bat ki ba up dengong ban yai shakri yo blai kam tam ban bo jing im jongi ha ki jing duai klip mat ki jing im jongi te paralok para George wa mangan penkut ne bengin penkut ye gani program ngam wakwa ban bo ye gani jing keli ha pi iwei pe iwei bat la rapi don por pila ban bo ye ki comments jong pi hapo jong ni program ka jing keli ka ongkum ni ya nujor bat pin ya per ya u Judas bat ya u Petros kumno kini ki asrim bat katno ka jing ya per har ka rukom le ha ka jing sha shitom bar ka jing yap u Jisu ha ka jing ya tu kana takamut pin hapin ya nujor pin hapin ya pin per ya u Judas bat ya u Petros ja ayu yu Judas ublay udak ailat yu Judas wat ha do klipmat kabakat do maun kala yau Petros andau Petros ulai sngo ge jingkin i jong siar ule komno uyam pat do not wong ablay tu map yang ha u Judas hato uyam te kum ta ter pila ben pinya nujar bat pinya pere ka jing im jong u Judas bat u Petros bat pinya ki ba pala hapdeng kini ar ting aku aban ai kublai sa shisin kublai pi barok ki paralok ki ba pe kini ke program batu ngaku aban kintu ye pi ba pinlot por ban pule ya khdin ko jublai na marba haktin jublai ki don ki mau kordor bat ki sembai ki ban pensan ha jing im ki jong ni bangin nang yai shakri yu blai kam tam ha ni si khado ban pen priang ya ka gospel ka jong u Syakito ki kendong kin shot ki bampat yo sngo ya ktin ka jong blai. Di shwa bangin penkut ya kani ka program ngakwa bangan ong ye i ba. Wan mi ban sngo ban penduai penkut. Tu nya duai. Abom blai ku pa jong ba beneng
Khudlai shibon a try ya ki jing hikai ke ba mela ai leng ba ten ke jong me. O ki long ki jing hikai ke ba kodor do ko kata. Ba ngi kum ki krustan kat bang i em ngini ki sngi ki por ini kandu ye shibon ki jing ki jing pensoi. Ba leng ba kini ki jing hikai mela hikai ngi ai bikin chong sa apo ki jing mot ki jing perkhat ke jong ngi. Ba khnang om batang kin dan apo ki jing mot jing perkhat ke jong ngi hen roi ngin penan kam ha kini ki sngi ikini ki jing hikai ke jong ngi khnang ba ngin long kita ki kristan ngin long kita ki nong bot ki ba shisha ke jong me oblai na ba kini ki barong ipan ke teng jong Jesus Christ amen Amen.